Ka jingpule na ka kitab Exodus kalanong kapakat kendai, ka rekod iwe hadu ar, kendai hadu katwe, pad kat riu hadu ar po. Lai benai hadin ba kipat Israel, kila mi na Egypt hakatahi kasni, kila poi hari kenja Sinai. Anda kila mi na repidim, kila poi hari kenja, bad kila shom dara hangta hari kenja. Hamad bersha ulum ki Israel kila shong dara. Te utrai ulaong ha u Moses, hak mi nganwan shapi ha ulo ubar ben. Kanamba ki pait ba kindup yu sngo, haba ngaya kren bad pi, bad ba kindup ngay ye pi barobor. U Moses bad ula yathu ha utrai, ya ki ktien jong upait ba. Deu try ulaong ha u Moses, ki led siya ki pait ba, bat do pinkud ye ki, menta kasngi bat la siyay, pa bakin sad ye la ki janpong. Ha kasngi kabalay ki day banlong ki ba la kre, na marba ha kata kasngi kabalay utray, unsawan hiyar halor ulum Sinai, ha bayo I ki pait ba baro. Men step ha kata kasngi balay, ladon ki perthan bad ki leili bad ulo ubar ben halor uta ulum bad kajing sawa kabajam jong katuroy hadu ba ki bait ba baro ki ba ha kajaga dara kilakyu. Tiu Moses ulayalam ya ki bait ba na kajaga dara ban ya kindu ya Blei. Kila yeng ha kajat uta ulum. Ya ulum Sinai la sob da katdem, na marba utray ulahyar halor jong u ha kading. Katdem kalakyu shijrong, kum katdem jong kapajwa ding, bad ulum baro uwe ulakenyu jor. Te katba kajing sawa, jong katuroy kanangjam nangjam, u Moses ulakren, bad Blei ulajubab ya u kum uperthan. Utray ulawan hiyar halor ulum Sinai, hakliar uta ulum, bad utray ulakhod ya u Moses shakliar uta ulum, u Moses te ulalekyu. Ktien jong utray. Kasam na ka kitab u Daniel kalanong kabalay, kadukod sanpo ar hadu sanpo hinriu. Long bala kirku mami ko Blei kinrad ki kpat men jongi, badai ban yaro bad ban kentiu buram junom. Long bala kirku kakerteng badon buram bad baku jome, badai ban yaro bad ban kentiu buram junom. Long bala kirku mami ha ka temple jong ka buram jome, badai ban yaro bad ban kentiu buram junom. Long bala kirku mame ubabet ya ki jingjiliu na kajaga shong jome halor ki kheruben. Badai ban yaro bad ban kentiu buram junom. Long bala kirku mame halor ka khetsim jome badai ban yaro bad ban kentiu buram junom. Long bala kirku mame ha ka sahit beneng badai ban yaro bad ban kentiu buram junom. Ka gospel kat kum Matthew bukud kalanong kapakhat lai, kadukod shipo hadu kad henyo. Ti kisen ran kilawan sha u Jisu, bad kila kili yo. Balay sha mikren ha ki pait ba da ki parshi. Ya ki jingmaya jong kahima beneng la pentip tang hapi om haki la jubab u Jisu. Ha u briu ubaladon andang aishu. Kumta ba undup pahu Henry na ubriu ubamdon anshimno wat ya kakendiat ka ba udangdon. Nga sakren hagi da ki parshi na kani kadaw na marki pet Henry kim yui ki yo sngo Henry klempen shashko na snuthu. Kumta ka jingyathu lupaw Isaya kala urlong tik hagi. Pin snap sa snap Henry klem snothu, pin pet sa pet Henry klem yoi. La pin belen ya kado nud une upat, la pin kalun ya kishkor jongki, la pin kap ya kikmat jongki.
kum ta kim la ban yo I da la ki khmat kim la ban yo sngo da la ki skor bat kim la shem phang da ki do nu chongki kum ta kim la ban phai shanga ong utrai bangan du pen kot yiki maphi te katnu phidon bong ki khmat jumpi ki yo I ki skor jumpi ki yo sngo to kin mau ya kane bun ki nong I thu rupa but bun ki briu Blei ki kwa dik ban yo I ya kata kaba phi yo I Henry kim yo ne ban yo sngo ya kata kaba phi yo sngo Henry kim shem yo ka gospel jong utrai